Shubor nakaslem jong unong san hima. Ha kawai ka jingja hane ka step phrngam. Kawai ka trok kit so watermelon kabadan new registration number JK not R CB saw R license. Kala kem dingkinsan ha kibenta jong ka surok ba National Highway 6 Hashang Bangla Ribhoy District kadhado bakala ingkhong hikad. Kat kum katalong kubor belayo lum raya thuo ba kani ka jingkem dingkinsan ketika trok kadai ha kapor kamba architeng hane ka step phrngam. Kat ba kadang kiu sya kanong ba shalong. Kajing kem ding jong ketika trok kalapan long ru ya kiso watermelon bakin ha batut ha kasurok ba ha ka ba la sakhiru ba kipat ba nong let nong wan ling ba kani kasurok kilahiar bat muja bantam ya kiso ki bedang bah. Halor kani kajing ja ki pulit kathanat nong po mar kilalet ban penlong kajing toket bat lap ru ba shum ladan satya ki ba mensaw. Bat unongnya ketika trok ru ulayo ban pet yaladi haswa ba ketika trok kan ingkong.